Ngi ainguh ïa U Trai kaba ngi lah ban ïashem ryngkat lang bad phi, ngi don na kane ka jaka. Ki briew kiba la khot da ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi dang wai ka jingïasyllok ka jingïakren ryngkat bad ki shakri ka jong U Blei ïa ka jingdonkam, ïa ka bor ka jong U Trai ha kine ki sngi kiba khatduh. Khlem ka bor ka jong U Blei ha kine ki sngi ba mynta ngin jem khnap. Ngin ym lah ban ïeng, ngin ym lah ban ïaid shaphrang, ngin shah rem. Ngin kyllon, ngin ur, ngin hap, ngi donkam ïa ka bor ka jong U Trai. U nongrwai Salm ha ka jingrwai Salm kaba 68, phin da pule ïa ka jingrwai Salm ka thoh hajrong ka jingrwai jong ka jingjop. To ai ba U Blei un ïeng. To ai ban pynsaphriang ïa ki nongshun ka jong u. Ai ba kita kiba shun ïa u kin phet ïap ha khmat jong u. Ha kine ki sngi ngi donkam ïa ka bor jong U Blei ba don bor baroh. Hapdeng jong ka jingpyni bor, ka bor jong ka jingdum. Hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Hapdeng jong ka jingkhih win. Hapdeng jong ka jingkhuslai. Hapdeng jong ka jingbym shngaiñ kiba don ha ka pyrthei. Ka jingbym thikna jong ka jaitbynriew kaba dang sah jong ka jingim. Jong ngi baroh ngi don ïa U Blei ba don ka bor. Ngi don ïa U Blei ba don ka jinglah. Ai ba U Blei un ïeng, ong u nongrwai Salm. To ai ban pynsaphriang ïa ki nongshun ka jong u. Haleluya. Ai ba kita kiba shun ïa u kin phet ïap na khmat jong u. Ki nongshun jong U Blei kin phet ïap na khmat jong U Blei. Kane ka jingïasyllok ka dei halor jong ka phang pdeng. Pyndei ka bor ha U Blei. Ascribe power unto God. Pyndei ka bor ha U Blei. Ka dkhot ba 32 ka ong, to rwai ha U Blei. Phi ki hima ka khyndew, rwai ha U Blei. Phi ki hima ka khyndew, to rwai ka jingïaroh ha U Trai, rwai ka jingïaroh ha U Trai U Blei ba don bor baroh. Ha uta uba shongkulai halor ki bneng jong ki bneng, kiba naduh mynbarim ha khmih u pynmih ïa la ka jingsawa, bad kata ruh ka jingsawa kaba jam. Haleluya. Pyndei ka bor ha U Blei. Pyndei ka bor ha U Trai. Phi tlot bor, phi duh bor, ithuh ba ka bor ka dei ka jong U Trai. Ka bor ka dei na U Blei. Pyndei ka bor ha U Blei. Ka long thik kum ki kor ki bor mobile, kaba ka battery ka la ïap, ngi donkam ban leit ban plug, ban ithuh nangno ngan ïoh bor, ban plug, ban on, nangta ka wan ka current, ka wan ka bording, ka battery ka im biang, ka mobile ka treikam biang, ka computer ka treikam biang. Pyndei ka bor ha U Blei. Phi duh bor, phi lip ha ka jingim jong phi, phim lah ïaid shuh, phim lah duwai, phim lah shakri, phim lah ban jop ka jingeh jingeh. Pyndei ka bor ha U Blei. Ka jingdon burom jong u ka don halor u Israel, ba ka bor jong u ka ha ki suiñ. A U Blei, me long uba itriem na la ka jaka kyntang. U Blei u Israel u ai ka bor bad ka jingkhlaiñ ha la ki briew. U Trai u ai ka bor bad ka jingkhlaiñ ha la ki briew. To long ba la kyrkhu ïa U Blei. Te na pdeng jong phi, phi duh bor, phim lah ïaid, phim lah ban jop ki thymmai ka jingeh ka jingeh. Phi donkam, ngi donkam ïa ka bor. Pyndei ka bor ha U Trai. Wan sha U Trai, connect bad kane ka tyllong jong ka bor, phin ïoh bor ban ïaid shaphrang ban shakri U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.